kublai pi baro bangada ai kublai shisha pi agerteng ke jong try no penem jingi Jesus Christ hagani ka sngi mentang ni kren ya kawai ka subject bagata kalong ngakwa ban kren bagani ka dei ka blai bu ka dot jonga bagata kalong hatu pi tein em yela ka yeng kani kalong ka jingkeli ya ka banganga la yo naga ktien ka jong blai bagata kalong naga jingim ka jong unoa udei tang nong rap but haba unoa ula yo snow ya ka ktien ka jong blai ula ko ngo yau blai but haba try ula kren ula shimkia but shimla ai down ba udei tang unong rap henrei ula ko ngo ya ka ka bau blai pa yo but haba blai ong yu ban tei ka ying lieng shimla kernga shimla ai down banga dei tang nong rap kum nong an tei kat ya ka ying lieng ula ko ngo ya ka ktien ka jong blai but ula shimkia ya ka ktien ka jong blai but habole sngo baga dei no blai ula pen ko ngo no blai but dehing ta baga ba sngo ngo yu blai hagani ka por kalong baga tengah ka jong no waru but ki khon but kita ki pesak kurim ru haba kili sngo bau khpa u ong bau trai u ong yanga banti na ki yingling kum ta makiru kile menjur lang bat kile ko ngo lang bat kile trai lang bat kile tei lang yagata ka yingling hagani ka sngi ka bamenta ngakli pi kum ki khpa pli sngo na am yaga tien ka jong blai pli sngo na am yaga sur ka jong blai maru blai u bo ye pi kum kli jong ka yeng bantai yaga yeng ka jong pi ka bang sosi agini ka sngi ka long ngidon ngini ka jaka dwai man laga por ka bangi sngo ki phone calls ka long bai bo khpa la klim bo khpa la ina bo khpa la lech pada ka bai ka breu bo khpa ubu at bo khpa tang lang ka penpangi ka mensim ka jongi bat kapen sosi ado kata-kata namar bau soitan uwan ban attack igi family ki jongi tadei ta hagani ka sngi ka bamenta ngada hukum magagerteng ka jong jisu yagani ka bor jingdom yagani ka bor baman ka bawan man attack igi kli jong ka yeng kenda kenri ano na do gani ka sngi ka bamenta namar man pen khalam ya ka jaj ben rio man pen khalam ya ka society ka dei bai lengba ka long yeng tadei ta namar ka long yeng ka dei the smallest unit of the society. Talalau lala ban kta igi rempe yeng. Lalau lala ban kta iya kita. Ki kpa jong ka yeng kan long broken. Ka yeng kan long ka bajat ka bapat ka pra ki khon kin sakma ka kurim kan snosi kan kuslai ka kurim klem ukurim mar ka kurim ka dei tang kanong sumar naga bantau kurim banam ta ka yeng. Ladau dan kan sumar yano. Ladau dan kan le kumno. Tadeng tahagani ka sngi ngakwa ban kren ye pi kikpa bal kata kalong bau try u ye pi baru airu ye gane ka jingkit kli ye pi ba pintei ya gane ka ying ka jong pi ba deng ta pintei ru mdei da ka bor ka jong pi mdei da ka bot ka jong pi mdei da tu ka spa ka jong pi mdei da ka jingla ka jingtip ka jong pi han re ba pintei ya gane ka ying da ka ktien ka jong blai ba pin pediang ya ka ktien ka jong blai kom ba unowa ula pediang ya ka ktien ka jong try but ulaya thik kat kum ka ktien ke jong try bo try ha bo kren you know wa mde bo shukren manong tei ki yingling uda airu igi specification uda airu ya kata ka jing batai kat no ba un tei ya kata ka yingling ba dehing tai ka lenter uda batai ya ka pengkiang uda batai ya ka jing jrong uda batai ya kata ka jingkhang yit uda batai ya kata ka jingkhang ba uda batai but kat no mala kan long uda batai but ka long very detail thik pa thik bin pa bin utrai uda batai ya unowa banga sngo gani ka poru ba utrai nagamanta jong pi ba utrai ubatai kumno ba pintai gani ka yeng leng ba gani ka tin ka ba im bat ka ba khoi ka jong u tadeng ta pi sngo ka tin ka jong trai tei yala ka yeng ha ka tin ka jong trai ka bible ka ong la da utrai tei ya ka yeng ki minot len ai ki ba tei ya ka mut la da pi persang da ka bor breu ka jong pi da ka jingla breu ka jong pi da ka jing start breu ka jong pi Penomla de leleru na marhaga bakut if in iba ka failure pin iba bagata ka jing persang ka jong pi ka long le no ai don ki pa ni ka por pi persang ban pen biang ki khon ki ti ki jong pi tei ki yang ki sem na mata jong ki bat pi le ya ka ba sngo kum ba ka dei e ban le han rei ha ka ba khat do kwa banong pi ki tu ki khon ki num pediang tu ki jing ai ka jong pi ki num khen snap ru tu ki jing ai ka jong pi lada phimla ban ai shwa yau trai ha ka jing im ka jong ki tadeng ta ka banga sutanat ang ne ka long bau nowa ula ka ngo ya ka ktien ka jong blai bat kum ta usdang ya ka ne ka kam bantei banga sngo ka ni ka sngi ka bamanta nam ta jong pi ki long kpa utrai ong ye pi bantei ya ka yeng ka jong pi bantei ning kong e ba pin ko ngo
tei shwai ka ying ka jong phi ka balong ka jing im ka jong phi shwan kong ka personal life ka jong phi ka jing im ka ba shimet ka jong phi to tei phi how try but haba phi tei tei ka hado banda dep tadeng taw ju tei tang shiteng unowa haba ulo sngowi ka tin ka jong blai u tei ya ka ne ka yingling ba kamdei ba u tei tang hisngi ar sngi uda tei ka hado shispa ar posnem ong ka tin ka jong blai but haba u usdang ban tei u klem give up shiteng lenti u klem du men sim no shiteng lenti ane u klem du bor no shiteng lenti ula ko ngo ya ka tin bat kum ta ula yai tei ya ka ta kat kum ka tin ka jong blai maru blai ula kren u blai ula ong u blai ula hukum u blai ula pa u ko ngo bi tek ya ka ta ken ka bau blai uang tadei ta ka ni ka ski ka bam tau try ong tei shaba ya la ka jong ka jing im ka jong phi u try u kwa ban tei ya phi kumuk pa u try u kwa ban tei ya phi kumuk pa bon ngi ong ba ukpa dan ya ka ikhtiar ukpa dan ya ka bor kata ka de ka jing lam ler ka jong soitan kat kum ka tin ka jong blai ka long bet bau blai lo ai bor yau tengah ban long u khli jong ka yin tadeng ta dau blai lo ai bor shim ya kata ka ikhtiar shim ya kata ka bor pediang ya kata ka bau blai lo bo ya pi what ju sngo do bor what ju sngo po what ju sngo rem han rei to ai ba ka tin ka jong blai kan tei neng kong shwa ya ka jing im ka jong phi ba phi pila tei la de kat kum ka tien ka jong blai nganget ba ka ying ka jong phi kan long ka ying ka ba itnat ba la ni ka por nga kren neng kong sha kum ik pa to tei phi ya ka ying ka jing im ka jong phi shwa kat kum ka tien ka jong blai ka ba ar ka ba ngasung tnat ne ka long ba ka tengah ka jong unowaro kala ko ngo ya kata ka jing batai ya kata ka jing yathu ka jong unowa ya ka ei ka bau blai upen pau ha ka jing im ka jong u tadeng ta ma phi ka long kemiru support yu pa jong ka yeng support yu tengah jong phi ha bau yu i ka vision na blai ha ba u yu sngo ka sur na blai ha bau kwa ban shakri blai ha ka bau kwa ban mani yu try ai men sim yu yes no lang bat u mdei ba phi ong ba me me ya la ka jong nga ya la ka jong em kanom long kum ta la datang marway hi ka tin jong blai kong mla ban le e marway mla ban ya ya lang arngut don kam ban ya ya lang arngut don kam ban ya tei arngut don kam ban ya rap arngut don kam ken ban ya don lang namar marway la ban be tang syajar re arngut si pau hajar ong ka tin ka jong blai tadeng ta haba phi dei ka kurem tolong ma phi ka ta ka kurem ka start ka breu ka start ong ka tin ka jong blai proverb ka sound nang kong ka tei ya ka yeng tadeng ta utrai u aya piru ya ka jing start lada piduna ka jing start ru pan ka jing start no blai jacob igway san ka ong pan ya ka jing start no try to try no ai ka jing start ya pi ko ka long kami ko ka kami jo ka yeng pi ka riwan thai kren ya kata halade ngan ka ngo ya ka tin ka jong blai kren halade ba pi pen penrit ya lade how try ba deheng ta lada kurem jong pi uman man shakri lada udai ubar riu blai ula pediang ya Jesus Christ pi wat ju penduk men sim ya shakri lang no batu bot lang no ya tei lang no ya ka ni ka yeng ka jong phi bat om tang ma phi henrei lada ma phi ka kemi phi asno lang nganget bagini ki khon ki jong phi wat ki persakurim jong phi ru ken ya tei lang bat haba ka don ka jing ya tei lang haba ka don ka jing ya trei lang ngin yu ya ka success ngin ya ka jing job tadeng ta ki wiki episode ngalakren balada ka don shisha ka ta ka jing ya so lang kalong ka babha kalong ken ka ba itnat hakmat jong try tadeng ta haba kalong ka ba itnat ka don ken ka ta ka jing pensle ka don ken ka ta ka jing kerku bat ka don ken ka ta ka jingim ong ka tin ka jong blai nagasam shispa lai pulai tadeng ta lada pi tei ya trei lang ya tei lang nganget pakata ka jing persang jong pi ngini i bet ya ka jing job lada ka kme ba rukpa lada pi long ka juk ka mensim da pi play lang da khang lang ngini ya kata ken ka kamba mal ka tin ka jong blai ka ong lada don arngut lada pi menjur kata kan dei sisha ka ba shem sngo bhau try tadeng ta bu try u ai ka ni ka khobor ka ni ka sngi ka ba menta ya ka ba phintei ya ka yeng ka jong pi tadeng ta u no wa shim la sange bantei udatei hado banda dep bat kata ka jing tei ka jong u penban kelalong ka jakari na ka mata jong u hi ulatei bat namar ba ulatei hado banda dep kata ka jing trei ka jong u hado banda dep kala kelalong penban ka jakari ya u ya ka ba mau bat ka yeng ka jong u kila yo ban ri
nagata ka jing penjat ya ka bau blay u penjat badeng talada pi pi te ya ka jing im ka jong pi hau try ma pi ku mukpa jok yang pi te la di hau try ba ma pi ku ka kurim ru pi asno kti lang ya ka ban ya tre ya ka ban ya te banga tip ya ka ne ka wei kata ka jing te ka jong pi ban ma pi ki kon pi asno kti lang bau ne ukpa ba ne ka kmi ha ka ban shakri utra ha ban ka oi ka kti ka jong blay wadum ya la ka jong lenti pinyo i ba ma pi ru pinyo la em kan nagata ka jing penjat ya ka bau blay un penjat kum bangili i bau noa la yo la em nagata ka jing penjat kum ju ma pi ha pi te ya ka ne ka ying ka jong pi au trai da lele ru pinom jat hoi ka perthai baro kala jat namar kala wan ken kata ka jing shlei ka bakrau henry unoa ula la em bat kan don ru ka jing pen shlei bau blay un the no da ka ding na beneng ya ka baun thang no ka ne ka perthai ba deng ta la da phila te ya la di how Jesus Christ da phila te ya la di ha ka tien ka jong blay kum ta ba pi pi te ka ne ka jing te ka jong pi kan long ka jakari ya ka jing ka jong pi la phila te hu trai pi te ha u utrai un long ka jakari ka jong pi tadeng ta pi ri au trai pi dan ha u ma u ulang ka kut ka baskem un pelaj em ye pi ha ta ka sngi kan jong ka jing bishar trai un ka khu pi ngin da dwai ka ne ka sngi ka bamanta shim khia ka ne ka khubor sedang mantai nado kpa ma pi ka kurim ma pi ki khon wat ai pi nya la ka jong lenti to long pi shitali mantai ya ka yeng ka jong fi how try kan ngin ya dwai ne ka por manta try ne ka por nga wana khamat jome ha ka gertengu Jesus Christ bangada hukum ki borjing dom ki borjing le baro ki bawan ko kanrat ban penjat ki long ying long sem baro kita kin do kin dam hagar tengu ji sunga kren ya restoration hagar tengu jong ji sunga kren ko try ya kata ka jing thau thmai ke jang me try ma ai bor o ye ki kpa jangi ablai bakin la go try ban long ki ba riu blai ki bakin jaman sin ki bi sngo ya ka tien ki bat ki ba kongo ya ka tien ka jama ki ban te lo ka jing im ka jang ki ba ki ban te ru ye ne ka ying ka jang ki ko try hallelujah ngada dwai ko kanrat try nam ta ki kurem kin long ko try ki ba start ka briu ka start ka te gi ba to ab ki khon ro try kin long ki ta kin ki ba kongo ki me ki pa how try ba try ngada nget men le ki kamba nam ta ka jim ka jang ki men le ka kamba ha ki ka ying ko try ba ki long ying ki rem pe ying ngada dwai ngada ka khui we pi we kanu ka bor ka jim yam so jimbut barok kan ria kanu ka bor ka jing le persya ka jing pen barok kan ria bangada kren ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nong penem hallelujah ya ka jing sok ha ki long ying ki jangi ha ka kerteng u Jesus nga kren ba ka we pu ka long ying kan long ka batei ka kum ka tien ka jong me try hallelujah banga ngai me penem ya ni ka long ying me penem ko try ki long ying jangi ka ni ka ri ka jangi ya blai hallelujah ha kerteng u Jesus nong penem ka dwai nga ai ngu amen but amen hallelujah try no IP ka jing start try no IP ka bor try no IP ka jing pesle ba pinala ban tei ka ni ka ying ka jong fi how try try ka khui fi ngin sai shem pat kublai shibun amen